khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kumno ka jia kato scooty jong phi kaba julor to? Namar mynne por ba don jingïakhih hangne, te ngi la ïoh information, ïoh jingtip ba ki don ki briew kiba pyrta hangne ha DCSA. Te ngi shu wer wer jingtip, ngi wan ud ud shane. Namar poi hangne pat namar ba ka dei ka sngi Ñiewbud, te ngi khlem rung shuh ra shapoh office, namar ba ngi ïeng noh sha surok, ha rud surok ha khmat DC office hi, te nga parking beit hangne, don jaka ba parking barit hangne, te nga parking beit hangta. Hangta hangne kata pat nga la rung noh shapoh. Te nga la rung shapoh pat ka la don ta ka jingïakhih hangto, don jingïakhih hangto pat ngi la pyrshang ban kylli ïa kiba ïakhih hangto, ïa kiba jia hangto, hangto ba la pyni ha kane. Te kato pat ngi la rung shapoh, te ka jia noh ta ka jingkulmar ba kham shyrkhei kumto, te kato ngi hap ban rung noh shapoh ban don ha jaka ban save ïa lade ruh, namar la ïa kano kano. Te kato ngi ïoh shuh ban mih shabar, te tad haduh ba ka la kham jai jai kane ka jingjia hangne, te ngi la ïoh ban mih shabar. Ngi la mih shabar, la don ki police ïa hangne baroh. Te mar ïa mih te nga kynmaw beit ïa ka scooty ba nga buh hangto jaka. Te poi hangne pat ki la ïathuh ki pulit ba ka la kyllon, te ki la pynïeng, te mar ïa poi hangne nga peit noh, nga peit la ki la pynpra kane sha to ba la shondur to, ba phah sha to sha phi. Te ba phi la leh de mynta phi la file FIR ne sha pulit? Em, ngam pat leh ei namar ba nga nang shu poi mynta hi hangne hapoh main road sngi hapoh surok. Namar ba mynta te khlem pat leh ei, nga nang shu wan, nga shu wan peit beit ani la julor. Ka situation haduh mynta kam don ei shuh hangne. Kat kaei kaba ngi ïohi ha kane ka compound jan hi ka DC office, kam don ei shuh, ym don briew, ym don ei shuh, tang ki police ki bor pahara ki don hangne, te ym don ei shuh. Te hynrei nangne, sha jngai nangne te ngim lah ban tip, tip ki don ym don shuh ki briew ha surok ha ei te tang ki lah ban tip, hynrei hangne te ym don ei shuh haduh mynta te.